Noi kai haki skol SSA kila penpa kajing sngsi ka bakraw halor kajing penslam jong ka sarkar bansiu ya ka tulab kabala sakut mentala bon banai. Haba penpa ya kani u presiden ka Meghalaya SSA School Association uba Aristotle Rempai ulaong bagi noi kai mentala san banai ki klam yo ya ka tulab ka jongki. Kalong ka ay ka ba pendio mansim bat ka ba pensosi yang i baro kino hikai SSA hapo ka jela Meghalaya ha ka ba hadu menta ka sengi ka arpotrik jong banai Disember arajar arpawai ka ba dei ka sengi ka ba khado ka ba ngi na kaliang jong kino hikai SSA hapo ka lama jong ka Meghalaya SSA School Association ngila ai por ya ka sarkar jela ban penurlong ya ka jingdawa jongi kata ban pelai ya ka song pisa ka ba shispa saw crore ka ba dei ka additional fund ka ba dei ban bon da ka state government na ka benta ban siu ya ka tulop shekino hikai SSA kat kum ka cupping norms jong ka samagra shiksha abhiyan ka bala sa bat ka state government lani ka bala don hak account jong ka state government hakini ki i license ki bala deb ti kum ka dak kajing persya halor kajing skap menti jong ka Meghalaya Democratic Alliance hapo kajing elam jong isar Conrad K Sangma kum i chief minister nakaliang jong i kinohikai SSA ngin pelong ya ka non cooperation movement persya ya ka sarkar jela kaban sedang na do lasai ka sengi ka arphoitrik u December arajar arphowai bat kaban kut tat hadu ba ka sarkar jela kan siu ya ketulop badangsa jongi kinohikai SSA. Hakani kan non cooperation movement baro kinohikai SSA hapo ka jela Meghalaya kinom shim benta hakinu ki program kibala ptha lane kibala pha banle da ka sarkar jela la kidei kibawan na kaliang jong ka education department ni na ka health department ni na ka sport department ni na ki department kibadei jong ka sarkar kibala pha ban pendep haki school nalor kata baro kino hikai SSA kinom shimbenta yaki program kibadai shabar na ka education la ka deha ka election duty baro kino hikai SSA nginom shimbenta show lening nginom perform show yaka duty jongi kumki BLOs lani ban perform yaka duties hakabai bat ka COVID 19 awareness program bat kiwei ki program kiba pha nakaliang jong ka sarkar Meghalaya.